Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kinongyalam jong ke Khasi Students Union North Khasi Hills District mendasngi kelalit ban kendo yu Abilash Baranwal Deputy Commissioner Karibhai District ban penpau yu jing sngongu ahlor ke jing sedang urlong jong kimat jing dawa ke seng na kibor penyat district badru na National Highway Authority of India NHAI kibla sateng mentala bun snam kita kimat jing dawa jong ke seng ki kenthop na do ke jing tei ki surok ya kejat na jrong sun dani kita ki foot over bridge Kajing maramot ya kesurok ba National Highway 6 banbu iki street light ha kesurok ba bat kiwi de. Habagran syakilat patai kubor hadian ke kajing kendo UDC Karibhai uba Ferdinand Kharkamni President ke KSU North Khasi Hills District uliat hu ba keseng naduk kisnam ki menshwa kerada banbu iki kajing dawa ha ke NHI badru iki buat penyat district nak benta bantai ki jingkiang ya kejat ban pensuk iki pat ba nonglet nongwan ha ka surok ba NH6 begentup hanongpo umsning bernihat arpomer bat maulen maukhan uba Ferdinand Kharkamni ule thu balingba ki jingshim kya jung UDC Karibhai ka jingtai ki jingkiang ya kejat benta keliyat shat bat las dangru ban penyang ki street light hasilan te jong ka surok ba ka bahap ki benta jong ka sor nongpo bat ya ki benta badang sa an sedang pendap hadin habede ba ka jingjot jong ki buan ki benta jong ka surok ba NH6 uba Ferdinand Kharkamni ule thu ba kumbala sakhi ka NHI kerada ban maramot ya jan baro ki thliu ki sar ki badan hasilan ter kan ka surok ba ka bala pensuk shikade ki pat ba nonglet nongwan ki badan kam mi kan ka surok ba uba Ferdinand Kharkamni ula pentebru baga seng kala ajingmut UDC Karibhai baya ka bill light jong kita ki street light kibla penyeng hasurok ba NH6 on hab ban siu dak NHI kat ba kadang hab ha jing khmi ka jongka ula pentebru ba kumba 40% jong kimat jingdawa ka seng kila urlong bat ikiba sapat ka seng kanang yai buddia nang ni shakhman hakju kapor uba Ferdinand hakju ringkat uba James Hitler Maufnyang lembat kiwi de kinong kitkam kila ai buramru shu Abilash Baranwal daga giant India bat kamemento kum kadak jong jing sngongu halor jing shimkhya jong u ban pen utlong hikmat jingdawa jong ka seng bat hakju kaporu ban kitbok kitriang yu shwabun mi no naga district ban let shimti pat kumul DC ka East Khasi Hills Luisbon ka je kendo DC ka dei halor ka jing shimkhya jong u kumba phi la yat lambat gi ka ke su jong ka district Riboy ki jingmat jingdawa jungi nadu kiski bapli ya ketika tollgate adu bangi tho ya sti shaka National Highway Authority of India buat kini kisnem ki balalek kumba pilai ki jingdawa jungi kalong ya ka foot over bridge amta ki nong ya kijat nong lit nangwan la ki pedestrian yoi ya ka jing simkhia jong le UDC buat ngilayo ban pendurlong nadu nate po molai mokhan kaba kilas nang masna yu foundation nang tei but kunjuru kalong ba kaji kundu UDC kalong bagin follow up ya kini ki we pat ki ba ngilabu iki dawa kumengila sedang hi ngiyoi ya kam ba klaya skmat ya kajing sniu jok surok ki thliu kisar ki badan klayo ban pendep ban repair no berkhoit but kunjuru ya kajing longdum ya kadekenti hadin la poi ka janmet te ngilaju ai jumut banbu iki floodlight hendrai kaji ya ya keren hati por kala poisha bagin bu ki street light te kuma pi menta nadu na po joroban shadu shanisha nongpo hadu sha umiam badon hi kana National Highway 6 ka ba penyat kana ka bill operate transfer ka layak shkhmat bat shen ngin sa yo ino ya ka shai hane po sor nongpo ka sor umsning ka sor bornihan bat kumju kiwi kishnong ru rek bodokam kalong hne ba kumdong ini pembet pat bersiu ya ka bill light te habangi kudu pat bisiru ni ai jumut ba nakaliang jong kini kishnong gi thau ba kinpet ya ka jiru chiksap handai kai ka jing ai jumut chungi galong ba kat mentahi kumba ngila yat lemba jong ane ka project ka bala stang ire ka surok na ruksnam aja khalai haba nakaliang ka DC office ka IT no ya ka jaka ya ka yo di usurok sya ka National Highway Authority of India ngiyoi ba hane ka agreement ka don license ban snai ni surok hadin ka license kata ba ong bel hadin kata khanyos nem ban lum ya ka kajna la ni ka te tollgate ka bade ka operate te hadin kata pat habal adap thik
arposnem kabut lai bat khanyosnem arposnem kadai bagi berpai no pat syak state government hakaba ngi ki knowledge nang wan lani kilometers khamtam e la ki bari nabat wan nabar lani khamtam e yangi traisnong ngim don kam shu ban siu namar ka jing yate agreement kala khot no hanrei habang ui pat ha jing don chokane khanyosnem ban bu ka tulgien ni penso sudisi ban pa ya ka National Highway Authority of India hi kan penbei ya ka jing siu ya ka bai banai la de ka bai light laman la u banai jo kini ki area ki babu ini sulai te ya kan ni bentaru ngilaya ya slok ba ya flu jumut ba banal yang jugi kum ban ke bangila keren ke bangila penbei ya kan kam ngin sa follow up yang la ne ngin budin yang how disi thamai pan lemba de la kumbangin ai da ka jing tho bukan long ka pasuk yangi bangin budin na usnem po usnem te habe dei bat kani ka football bridge ni sotho ya ka jing patai disi amar gidon kini ki stretch hangne ki ba kini ki wire light napo MCL ki tungkho bat kini ki football bridge halada pun kerja kane kadon ka julu juksap te ya ka ka bangila ya penbait lang disi golong ba ka ka ba dei ka banong kame ini football bridge bandon kumanong po ki di arteli ha haborni hapo arkomer komtade hapo omsning hapo molen mokan kanlong ke igi badong kam bangi jet ya kicaka ban light na kini ke wire jong ka MCL namar lagi ingat aki wire jong MCL kin bun gi jing lut aban penria ini ki post la ni ki wire rela nak don pat kiba ngimla syu ban pendu ya ka jing lut jing sep kaba naliang jong disipat une babedamenta usa Abhilash Baranwal bat umjuru bersawan thamai ru kun se penbait ka ka joint inspection bat lang bangi KSU kana hai bat ka DC office bangin penbait kumno pat bangin penmi ya kata ka julut jisep la kalong dikiwe ki company banbe lane kanlong da kana hai bersi ka juluksan te ya kaneru ngi kwa hi ba ngin budin ka por support namar ngi sotho ba kane ka jing trekam stat jong kane ka por menta kane ka jing khian jong le DC hi namar ba ke ek sthi bangi tho oxnam arja posan ka unaliang judu TC hi ngiyo ka sthi reply haki banai Oktober November bat nakaliang jong ka nahai lomba u project director jong ka nahai ula pha ya ka sthi sangi ka sang ha khanyo tarik u December bat ngiyo i hakto jing tho la ai ngi ba hapo ru banai ngin pendep ya kam bat ngiyo i ba khanyo tarik jong de u banai June kan selong shi banai bandap bat hinre ngiyo i ba ka jitre ka kam state handai ngim ong ba ka jitre ka state la ne ka adep poro handai ka ne jitre poro kadang long tang kumba 4% ni handai kini ki badang sa 4% kini ai buden ban pendap ban kanlong ka jing montoy jong pai ba nonglet nongwan kamtam habang yo ya kane ka jingdon jong ne ka surok menta ki nonglet nongwan ki bro ki banabar ki ai ka jiro namar ka di surok ka ba itna tam bat ka belong well maintained bat menta la mi snake foot over bridge la mi sine ki light dan ki street light kalong ka jing pentenat ya ka dong la ne ka thain ju boy ka jungi te kata diga wei ka jimuntoy but ngimdi ban penduk jimuntoy pat elede namar ba kane ka surok kade ka bagi hapsiu dak hajna takadaw ka bangi long habang yong bill BOT project kambot bangi de ban yo ru ya ka jimuntoy jong pai ba no snong namar ba kambon nadu pa POE pasdang jong le surok ki jing accident ki babon ba henre menta hadin kini ki snap ki balet yo ba ka jing accident kala khamduna te kita ki balong bangiyo ya kane ka development kade balong kumju lang ka jingat katkum ki kendon an jo ki wik snong ki basa hani ki surok bot kumju lang bangi trai yang juki ki suru ki kwa ba u naliang ju si hei kam gi penpau kam dei ka sur ka jogi hei ka dei sur jo pai ba bat naliang ju si ngi ba utrai u ula trai hok bat ngi so bendot ru namar ba mentau ngi wan ai bat ka jain rendia ngi ai bat ka wi ka memento sa je mau namar ba kane kan long katayu ba khadu yu ba un limi no panane ka district riboi jungi bat un long no kum DC batmai jong ka East Kasil district te ni dop daga jing sokmen habang yelio mani teilang bat u hang ki asnem duna ye handai ka bat ba don kame kalong naliang jong DC hi badon menta kan ka team berkhot kan bu ya ka jingkerpat ya ka KSU ka bu ba kini ki development ki bagi bu menta kadai namta ka suk ka shan jong kadai ka surok ka bamenta ka badon bat kalong ru ka jimuntoy habang yo surok kadai jimuntoy ru namta ki pai ba nolek nongwan